Ka long shisha ka khubor kaba la pynkyndit ïa ka ri India baroh kawei, namar ki kyrtong ki dang ïaknieh ban ïoh tiket na ka seng BJP, ka seng kaba synshar ïa ka ri India, hynrei kaba lyngngoh pat ba ka Myntri kaba peit ïa ka tnat pla tyngka jong ka sorkar India, ka Nirmala Sitharaman, ka la kyntait ïa ka jingtyrwa na ki nongïalam ka BJP ban ïakhun ïa kane ka election MP Lok Sabha namar ba kam don pisa. Katkum ka jingïakren bad kawei ka channel jong ka ri India, ka Nirmala ka la ïathuh ba u JP Nadda, uba dei u President ka BJP, u la ailad ïa ka ba kan ïakhun ïa katei ka election na Andhra Pradesh lane na Tamil Nadu. Hynrei hadien ba la pyrkhat bha kumba shi taïew ne 10 sngi ei, ka la leit ban ai jubab ba kam lah ban ïakhun ïa ka election namar kam don pisa ban pynlut na bynta kane ka election. Ka la ong ba ka don ruh ka jingartatien ban leit ïakhun na Andhra Pradesh lane na Tamil Nadu, namar ki paidbah kin sa kylli la ka dei na kaei ka jaka bad na kano ka niam, bad kane ka la pynlong ïa ka ba kan artatien. Haba kylli u nongthoh khubor balei ba kat ka Myntri ka tnat pla pisa jong ka sorkar India kam don pisa tang ban ïakhun ïa kane ka election MP, hynrei ka la jubab ba ka dei tang kaba bat ïa ka kam pisa, hynrei ka pisa jong ka shimet ka dei tang ka tulop kaba la dep trei na ka bynta kumba la pynshet ïa ka.